Eriong Erngiet kaba la don shap ïa kiba bun tylli ki shnong hapoh Eastern West Khasi Hills District. La ïathuh ba ka la don shap ruh ki bynta jong ka West Khasi Hills District khamtam eh shapoh Ri Muliang haba ki shnong kum ka Langpih, ka Umiap bad ka Tynghor ki la shah pynjulor ki ïing ki sem, ki dieng kwai bad kiwei kiwei de ki jingdon jingem. La ïathuh ba kane ka eriong ka la wan mynhynnin ka miet bad ka la pynjulor ruh ïa kine ki jingjulor kiba la ktah ïa ki longïing ki longsem ha kaba don ki ïing kiba la shah lied na kane ka jingwan ka eriong. Na ka liang ka seng HYC West Khasi Hills District bad kumjuh ka Ri Muliang ka la pynpaw ka jingsngewlem halor kane ka jingïa kaba sngewsih ïa ki paidbah kiba shong kiba sah ha kitei ki thaiñ.